Pero itrai se sin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ke berempor tam ke jong jisu de ha kene ke video ngan pendep ke request ke pi pela request hingang le kumno namar ba ka jaklia ka snam te hashua bangan batai pi kumno ba pindi kumno ba pinle te ngan yathu pi ke ke daw ke ba penlong ban jaklia ka snam te bon ki brio ho ki bam ki ni ki jing bam ki ba pen jaklia ka snam tang ba kim le le te wanam ong oh ngat nga pam bi kita bale ka snam chinga ko khoi bale ka long ta wanam ong kum ta na mar hau bangat ki ngat hi la da pi bam gul mar ki ni ki jing bam te de na mar ka ta ka daw ngi ha ban kiar la da ngi bam pala ki ni ki jing bam ki bas niu ka pen long ban jaklia ken ka snam ka jongi ba ada ka jaklia ka snam teng teng ka don ka ba king kli ru teng teng don ka ba khluj teng teng ka ju ja barabor ju taj ha ka met ka phat pi smo ba ka taj bet so ba ka par ka ere sha met cha phat cha shakini ki lobong ke kum to pi osngo ba ka don ka tu ka jing dan te kamot mi tu sempa berat ru ka turu den ka snam te ka ki jing bam ki ba penlong ban penjak liai ka snam te la da pi bam palat ka do ru ka penjak liai ka snam te la da pi sngo ba ka jak liai ka snam te pi hakyar no shwa ban bam do pila ban bam no do neutrela pila ban bam no da ka do kha te kamot pi don bam ba da ki jhor ki chhap te ka do pi ha ban kiar te kini ki jing bam ki ba ai masla masli ki to pi ha ban e no te kham tam ki jing bam fast food le phi ban e no lane ki biscuit lane ki jing bam plastic ki to bat kino ki jing bam ki ba shet do moida phi ha ban kiar shi sindon ne ki to bar khot ki tu ki pen long ban pen jabo e ka snam ko jong phi te ki jing di pat ki ba phi la ban di te ngan pen i ye phi ya uni nga iste sha bhoi le ubon bha te khet uni usen tiu pla ban khet uni usen tiu kum to shi sao tli te sa shet kum to ai ko shi pela shiteng pensa no shiteng pela di arsin ha ka shisngi te pla ban di ya kene ka jong uni usen tiu te pla ban le kum ta lane pla ban ba mi tu uslanim santli ha ka shibnai tang ba sansgi lenter penrap pila ban bam yu tu slanim te ka umru phimdai bandi tang shiklat arklat ha ka shisngi te shisndi di arklat tang bawa judi da yang re kan ma bor di ha ba shong di ro di sip nai di re krak kum tu ha ba phidi ya ko te ko kumno praklat ha ka shisngi phidon kam bandi ya ko te ya da phile ba kum tan em te kamot kan penlong ye phi bakan pen khuid ken ya kan ni ka snam ko jong phi suki kan su khuid hi the min step sakhi dang step bat phila ban le exercise phila ban shong kum to te kum to shong kalan mungor mo ni ong te phila ban le kum nin em le kum to te le ring ke cha shaneng ta rik to kum to te le king to na nani penhiar kamut ring na ni siliang penhiar ni siliang tele kumta hado chipo khat san sin man step te yale ban le be kumtan em te kamut suki pensa kho hi ken ka snam ka jong phi te ha ka ju ko por phila ban di ki tu ki jing di ki banga nga ju di ne em ngasngo ka ya rap shisha plus ba phidi ki tu yo tu ba ye dei na ka ban ta ban pen kho ya ka snam run em te phidi ki tu ki jing di ki banga nga ju di ya ubit ru nga ju grind kum to ubit nga se grind ubit nga se grind lang bat u palong nga se grind bat u kajor nga se le lai jat kum to nga le bat ki so ne nga le kum ta ter em ai bun jat ki so te ka pen khot ken ya ka snam ko jongi bat ka pen long ba mjumi shura ki pimples ki wat kini ki nyang mong ru na lor bangata ki cream ki bangashna hi na lor banga di itu ki jing di kala penlong kat padang mi kisngi lanang ipu lanang ipeng kat padang mi kisngi lanang bahabriu namar hakapor ka bangwan sa ning kong shane te ngampat itanat rekas ni do ka jonga kumni henry na do bawble ulas dang man kurkhu yanga nga yo kilat bangan bam ha ki chor ka do le tengam ju kham bam ba hi re ngatang shi de khot ru ngala tap
หันเรกิจูร์กิเจ็บติงไงเละเบ็ดฮีบันบามฮาบังอาทิตย์ปาลองกุมตัวชิกิโลระดับอัลตโยเตอินเนียเบอร์เตียเลยูฮีกตะกตาเตอุกาจอร์งาบามเบ็ดอุปาลองงาบามเบ็ดอุบีดงาบามเบ็ดเตกระโดดเลยงามดับบามลาลทันเรฮัดูกตะกตาเตเป็นมิลินกิจิงบามกิบาโคดเตกิจิงบามเที่ยงรูอมลงระบันบามปลัดกับเที่ยงอมลงระบันบามปลัดกับบักทั้งบลูกับบักทั้งรูดันกำหากเม็ดกระจงนี้กับบังบลูรูดันกำกับเจ้ารูดันกำกับเที่ยงปรกขดหากเม็ดจุงดันกำตามบางยิมเตบันบามปลัดปวดและดังยิบามปลัดปวดกระเท้าจิงปังเกนตั้งบะAshua bangin sumari ka met ka jongi ni em ka bakam kong san ngi hapan sumari ka mensim ka jongi nga na du banga chakri o blay ngala dang ban sumari ka met ka jonga hanre haki por bala let no ya ka mensim ru ngam ju sumar ba ya ka met ru ngam ju sumar hanre na du banga lanang ban sumari ka mensim ngala nang ban sumari ka met ru namar ki don ki bre ki bong dan kam ban sumari ka met sumar tai ka mensim la biang hanre ni hap sumari ka mensim ni hap sumari ka met ru namara dam don ka met kamen sim ha e kan syong te don ki ong lele da bam ka e ru saka met saka ba jing bam kala let no ashabar re em kam te kum ta kani ga ka temple ka ying syong ka jok uple ni haban sumar te ha ka jok ka pori ki jing bam ni haban sumar ma ha ka jok ka por ni haban sumar ya ka jing em ka jong ni ka man la ka si ba nim de bani bishni bani lor ni bani arsap kum ta ter namar ka bak ham sniu ye ki jing bam ki bangi bam ka de ki jing bishni ki jing arsap ka jing to ka jing klem bat kum ta ter te ha ka juk ko por ka bangi sumari ka met ha ka juk ko por ni haban sumaru ya ka men sim te ngara kwa e bangan duai kerpang kwa bangan duai kerpang na ka benta jong phi ki badoni ki jing pang ha ka ni ki jing pang bat om tang na ka benta ki ni ki papang jak liak snam ken te hanrei wat kini ki ba ki wi ki jing pang ru ken yakwa bangan ya duwai ka pang na ka benta ka jong phi te tu ni le lang ha ka jing duwai hallelujah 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 o play bi e chunga wan ban ai ngo amen ma mi long play ha ken ko pa bi chunga dan shu ka me melong marwai kin ko pa badan ko hapan yo ka jing ro kin ko pa bi chunga kat no ngadap ta ka jing kuslai ka bakra ha bang perkhat ki bre ka pang ka bashtam mi tho phai ka don ka shakri ka jome atrai ka jing pang i pertam atrai ka la pen kuslai la pen jinjar sak e nga ka no ngadap da ka jing isnai ha bang i ki bre ki man i ka jing pang mat ka jing shi tam bat kham tam atrai ka ki baduna ka jing yo atrai ka ki yo pisa atrai ka ban let ban suar Henry me melong udawai ubakam kraw ki dawai paro namar katang duwai atrai kada bikini ki khon ki bayo ban pe ikini ka video atrai kana kin nom klet ban puli ka ten ka bakhoi ka jom kin puli lai lan nong ril nong shi phol nong haka shi sngi atrai kada kin duwai shi kin ta kin ruai ro shi ten kan ta ne shi kin ta ne bat kin le ro ka mon ka bakhoi ka jom kin snap ka khubor ka bang ju yo ban hikai na ka por shi ka por ba kin pentre kam ru kin ko pa ba e chunga ba me ru min yon pin khia atrai kada kin ki khon ki badoni kin ki jing pang atrai kada ka ba jakli ha ka snam atrai kada kini kita wai ki bangla yo ban batai atrai kada laulong uslanim la long tu u sentiu so sau bangi ong ken ko pa be e chunga ngatu wai khmat jom ken ko pa be e chunga ba kini kin long ki dawai atrai kada ngada pen kentang ha kan por atrai kada ba kini kin long ki dawai atrai kana ba ko ka ba ki di ru atrai kada kan long ka dawai ken ko pa be e chunga kren ni ka jing pen khia ka jom me nga pha ka jing pen khia ka jom me atrai kada ki kloi ban ko ngo man le ka man ka khoi ka jom me ka jing pen khia ka jom me nga pha na kan ka jaka ken ko pa be e chunga bat ngam ong e atrai kada tang na ka ban ta kini pa pang jaklia kasnam hare ki jing pang ki babon jat atrai kara la ki don ki badon hakani ka por atrai kara ngapa ki jing pen khia ka jome na ka ni ka jaka ken ko pa bi e chunga kran ki jing pen khia ka jome ken ko pa bi e chunga tap ka kasnam ka khoi ka jome ken ko pa bi e chunga oh hallelujah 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 ka jing khoi ka jome atrai kara tu ai kan long ha ki ni ki khon khana ba ki ni ki khon ki long ki ki khon ki ba me min yo ban sin cha ba chong ka do no ka chong ki ba ha ka jaka ka ba me me shong atrai kara dan jing pang dan jing hitom ken ko pa be chungang snang persya kan ka jing pang ka jing tam bar khoi mang phai ki ter ka jom pung khia ki ni ki khon atrai ka ma duai bang ai ti pa ki ni ki khon ha ki ti ki ba khoi ki jom ken ko pa be chunga ka jing bam ko ki bam ki nang man bam atrai ka ki nang man jet de ki jing bam ki batai ki balong ka jing ko ken ko pa be chunga ai tinga po ti pa ha ki sang ti ki ba khoi ki ban bor ki jom to ben yo lu me ka puram par khoi nga pan ka teng ka pan bor tam ka jom ji supanana so hallelujah amen amen ti uble ka jing suk on yo ban kor khu yi plang baro yaro itra